jingpule na kita pu isaya nongi thu lupa kalan nong kabatsan pu pra kat khot hinriu hadu khatwei hato dei penban kabakum kani kajingsha jingen kabangamon panlaw no ya ki kenjri bom hok padlot no ya ki sai khum lingkon pan ai light lut ya ki basha ban ben bad ban kdia ya ki lingkor baro hato kam dei da ka ba ai jin bam lem ya ubat ngan da ka ba ya lam ya u rai tong ba klem ying she ying la jong da ka ba pen ko pyu ubriu u ba phi yo I ba u leng khun bat klem de le kyar nau para jan ti hang da ka jing shai jong phi kan sa phalang kum ba dang step phangam bat ka jin mong jong phi kan sa koi khala khala ko hok jong phi kan yai hakman bat nadien kan bot kaburom utrai kumta hakhon utrai unsa jubab hapirta pat unsa thi ngadon hangni lada phimle bom hokshu phim kenno sniu pat phim tla sangshu lada phi ai pahu kabam kadi ya ubat ngan pat phi pen aram ya ubashem lanot hangta phin sa phalang kum ka jingshai ha ka jingdum bat ka jing yong nget jong phi kan sakala kum ka por shitengi utrai un yalam ya phi barabor bat un pen hon ya ki jing ang nu jong phi da ki ki ba bha un pen khlan ya ki shing jong phi pat phin salong kum ka kper bala ai kum ko po liu ka bam judu ka ktien jong utrai kasam shispa henyo kad khot ar hadu khendai tokin ya ong kumta kito ki ba utrai ula siuspa kito ki ba ula pellan na ka jingjen jar ki ba ula lum lang na kaleng ki re na mi ngi bat sep ngi na shate bat shathi don ki ba la yait wer hari kenja klem shem lenti shakashnong pakin shom bagit ngan bat ki sliang kelas dot kaminsim te hak jingjen jar kilak ang shaw try ban ula pella yeki na ka jingshi ba jongki ula ya lam yeki da ka linti kapaben bat kila poi sha krishnong bakin shong tokin aingu yaw try na mar ka jing its bun jong u na mar ki kam phela jong u ya ki khun ben riu na ba ula penja sliang ya u basliang pat ya u bat ngan ula ai haban dakadang ka gospel kat kum Matthews book food kilanong ba arpusan kad khot lai puwei hadu sau puin riu habaw khun ubriu un wan kum usim batla ki angel un shong halor ka khet da ka burom bat ki ben riu baro jong ka perthei kin yelum hakmat jong u hangta un pen klat yeki arkin hun kumbale un nong up ya ki lang brod bat ki plang unbu ya ki lang brod ha ka kamon lajong pat ya ki blang ha ka kadyang nangta usim un ong ha ki briu ki ba ha ka kamon chungu phi ki ba la kerkhu ukpa junga ale to shimti ya ki hima ba la khre lu pa ya phi nadu bala seng ya ko perthei na ba ngala than te phila ai yanga banbam ngala sliang te phila ai yanga bandi ngala long umender te phila khot ying yanga ngala lengkhoi te phila pen ko pensem yanga ngala pang te phila wan jngo yanga ngala sha set bendi te phila wan pet yanga ki bahok hangta kin jabab yu menu ken ko ken ra ngila yoi pamet khan pangila ai bam yame lani bamis liang pangila id yame menu ngila yoi pamilong umender patngila khot ying yame ne bamiling khun patngila penko pensem yame menu ngila yoi bame pang ne mesha set bendi patngila wan pet yame usim unjubab shisha ngaong hapi katasien ba phi la le highway na ki para baret e jonga phi la le yanga nangta un ong hagitu ki ba haka kadyang jungu phi ki ba la tim khino
nanga sha kading bom julem kabala kre na kabenta uksuj par kinong bud chungu na ba ngalatngan te phim shem la ai bam yanga ngala sliang te phim shem la id yanga ngala long mender te phim shem la khot ying yanga ngala ling khuit te phim shem la pen ko pen sem yanga ngala pang bat la sha set bindi te phim shem la wan pe yanga komta kiru kin saphai tin yu ko kin rat minno ngila yo I pamit ngan ne ba misliang ne ba mi long umende ne ba mi ling khoi ne ba mi pang habindi pat ngim shem la shakri yame teus im unjubab yaki katasin pa phim shem la le highway na kini ki baret e phim shem la le yangaru yakini un pha no sha kajing shitom bom jukot ki bahok pat kin le sha kajing im bom jukot ka gospel chong utrai